Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Dorbar Shnong Pynthorumkhrah ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingbym leh ei ei jong u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District pyrshah ïa ki bor pynïaid jong ka Reliance Jio Infocomm Limited kaba buh ïa ka jaka pynmih bording lane ka diesel hydraulic locomotive plant kaba don ha Demseiñiong, wat hadien ba ka Dorbar Shnong ka la dep phah da ka ujor naduh ka 2 tarik mynta u bnai Naitung. U Bah K.H. Rumnong, Rangbah Shnong ka Dorbar Shnong ka Pynthorbah, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV mynta ka sngi 21 tarik u Naitung, u la ïathuh ba hadien ba ka la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah nongshong shnong ha ka 28 tarik u bnai Jylliew 2018, mar mar ka Dorbar Shnong ka la phah da ka jingthoh sha u Deputy Commissioner ban pyntip halor ka jingpynmih tdem jaboh ba sma iwli na ka jaka saiñ bording jong ka Reliance Jio Infocomm Limited kaba don ha Demseiñiong. Bad markhap bad ka shnong Pynthorbah Block 2 kaba la ktah haduh katta katta ïa ka koit ka khiah jong ki khyllung khynnah bad kiba la heh la san kiba shong ba sah markhap bad kane ka jaka. Kum ka shnong ngi kwah ban pyntip ba ïa kane ka plant ka install hangtei hapoh Demseiñiong, no? Kane ka dei ka diesel hydraulic locomotive plant jong ka Reliance Jio Information Limited hapoh Demseiñiong. Te kaba ngi shem kum ka shnong, ka long ka por pyntreikam ïa kane ka plant. Te ka mih kane ka tdem kaba ïong. Te ka la don ki dur ba shon lei ruh. Te kat shaba ka beh ka leh kata ka mut ka ktah ka. Ma ka tdem ka mih ka dei kaba ïong kaba khia bad ka. Naba ka rung ha ïing ruh ka da neh ki 4 minit. Te hadien ngi la ïoh ka complain ki nongshong shnong. Kum ki kynthup na shatei sha liang Golf Link ki don ki la ïoh. Te ngi ai kane ka joint petition Golf Link. Na ka shu Deputy Commissioner. Jingujor jong ngi kane ka plant ka long ba ka ktah kata ka jingmynsiem ka por por pyntreikam kata ka mut ba ka mih kane ka tdem. Kata ka mut ban hap khang bad ïing bad sem. Khamtam kita ki brang don khlung rit lei te ka mut ka ktah ba ni. Mar bar ka mih kane ka tdem hi ka da bthei ka masiat suloi tu. Ïa ka por mynjur thikna. Mar ka mut ngi sngewthuh hi kane ka plant ka mut ki pyntreikam tang haba ka ym don light. Ïa lada ka light slem te kata ka mut ki pyntreikam. Ka mut ka neh ki kynta. U la ïathuh ruh ba katkum ka jingujor ba la ïoh pdiang na ki paidbah nongshong shnong ki la kynnoh ba ha ka 24 tarik u Jylliew 2018 ka la don ka jingbthei bad ka jingmih jong ka tdem kaba ïong rben bad kaba la rung lut sha ki ïing ki sem bad kaba la ktah ruh ïa ka jingring mynsiem namar ka jingsma kaba shyrkhei kaba ktah ïa ka koit ka khiah. Em, mynta te haba ngi la buh ïa kane ka complaint te ki lynti hi ba na ka liang ka sorkar ka kan dei ïa ka. Mar da haduh mynta hi paidbah ki dang kylli shi kylli. Balei haduh mynta ki dang pyntreikam, haduh mynta ngin hap ban shu khang ïing sah, eh? Pul ka treikam katu te ka mut ym long ban plie ïing tu sa. Te ka jingud jong ki te barabor kan wan beit sha ngi ki shnong. Te ngi la buh kane ka complaint te mynta la jan dap shi bnai mo. Te ngim put ïoh jubab ei ruh em, ngim put tip kaei ka action ka government ka leh. Te ngi shu kwah hi mo. Kam paw pyrthei noh ndet mo. Te sngewbha u de kane ka kam ktah ïa ka shnong jong ngi. Ki don ki sngi kiba wat haba ki pyntreikam ma kane ruh. Lada ka lyer kam phai sha ngi ka ktah sha kiwei pat. Te ka mut ka lah ban ktah hapoh Demseiñiong ka office NEEPCO hangtu ka don. Te teng ka lyer ka beh hangtu. Stadium. Nangta shu ba kane sha ka liang. Na ka liang jong ngi kwah ba na ka liang ki bor ba dei peit ïa kane kum na ka liang ka office jong u DC ba kin shim kam noh kham kloi kein. La ka long ha kano kano ka rukom ruh, lehse ka lah ban long ban shift noh ïa kane ka jaka lane pynsangeh noh syndon. Namar kane kam dei ka jaka ban ong ban wan buh ïa kane ki jaka long kum kine ki industry lane kino kino ki ban ktah ïa ka koit ka khiah namar kane kam dei ka, ka la dei ka town. Ka residential area. Te lada ki pynsangeh ruh ka la bha shibun. Lane kin shift noh sha kiwei ki jaka kiba long ban pyntreikam ïa kiwei. Hynrei hangne te kam long namar ka ktah lut ïa ka sawdong sawkun, ïa ka koit ka khiah. jong paidbah baroh khoit kein. Kato ka jingmih tdem jong kato ka machine hangthie, to ki generator ba la pynmih na kato ka Jio. Te ngi sngew ban buh ruh ka jingkylli wat na ka liang government. Kato ka tdem kaba la mih ki dang shah ban buh, hynrei mynta ki leit ban pyrta ïa ka jingkhuid ka jingsuba ki shnong ki thaw ban ym shah ban thang ïa u ñiut ha ki lynti syngkien, bad lada lap yn shah fine. Te kaei ka action ki leh halor jong kane? Kata ka dei jingkylli ba ngi kwah ban buh. Kat kane ka tdem kaba ktah ym tang ïa kiwei artylli ki shnong, hynrei ka ktah ïa ka sawdong sawkun hi baroh kawei ka nongïalam. Ngi la ïa buh jingthoh ha u DC, te na ka liang u DC u la ong ba un sa khot ïa ka Meghalaya Pollution Control Board. Te hynrei haduh mynta ngi khlem pat ïoh jingtip haduh katno ki la ïaid, haduh katno ki la poi. Hynrei haduh mynta, haduh kine ki sngi, kane ka machine ka dang treikam. Ngi kum ki nongshong shnong hangne ngi sngew jynjar namar ïa kane ka jingshna jong une u briew hangne ka pyndik ka pynjynjar. Khamtam kane ka lynti nangne ne kaba ki ïaid ki khyllung khynnah. Ki nongshong shnong hangne ruh ngi shong ha ka jingjaboh. Ka wah Umkhrah ruh ba jaboh nangtai, nadien ruh da ka nala. Sa ka jaka ruh ba ju shlei um, sa katai wan pynïeng hangtai. Te katai ka ktah shibun eh ïa kane ka jingring mynsiem ruh, haba ngi ring mynsiem ïa kato ka tdem ka sat. Ka long sat, ka ïong, ha sa ka jingbthei ruh, ba bthei kumba da siat. Te teng teng haba ngi thiah, haba ngi dem ïa ki khyllung ki khynnah ruh, kato ka jingbthei ka pynkyndit, ka pyndik. Kane ka lyer nangne ruh ka bym long, ka bym da long kaba ïong. Nalor kata man ka sngi ngi peit u pynmeh, man ka sngi u pynbthei. Te ka jingbthei jong ka ruh nga tharai ki la ïohi ha ki dur kiba ki pyni. Namar kato ka jingbthei ka jingïeit, shano ngin lah? Ki bun tang ki khyllung, ki mei ki pa ki la leit trei, ka jingshitom kan ktah haduh katno ïa ki khyllung. Khamtam ka trei. Peit tang ïa ka Rabat Hospital. Uba sumar ïa ki nongpang, ïa kiba shitom, ïa kiba leh. Wat ïa kato ruh ki pynduh. Hynrei kane tang na ka bynta ka jingkiew spah jong u briew shimet kan pynjynjar baroh kawei ka shnong. Ka bym lah long kein. Namar ka shnong baroh kawei kan suffer na ki jingpang, ki jingshitom. Tip kan ktah haduh katno ïa ki dohjem. Hynrei uba bun uba lang pat de u hap ban shaniah. Kumno ba ka sorkar kam lah kein ban khang. Nalor kata hapoh residential area. Te u don kaei ka jingthmu ba shalyndet kaba u kwah ban leh kumne hapoh shnong. Nalor kata ngi shong ngi shnong ngi ki bun kiba dang bieit dang them, ki bym tip ïa kaei. Bad kaei ka jingshna jong u ruh ngim tip. Ngi ka jingdawa te u dei ban weng. Um dei ban leh kumne ban ai bih naduh i khyllung ba dang kha. Namar kum ma ngi hangne ne lei, ngi hap ban leit kit ki khun kiba hap ban leit kit ïa ki nongkha, ïa kiba dang shu kha, ïa kiba dang leit kha sha hospital. Ka jingïaid lynti kin kjit shuwa ïa kato, mar ïa mih na kpoh ka kmie. Kin kjit ïa kato ka lyer bih. Em. Kata ngan ïathuh da kaba shai namar nga ruh nga sngew shitom. Phi ïohsngew ïa kata ka ryndang jong nga. Jynjang ka wan ka sur kynthei, jynjang ka wan ka sur shynrang. Te kaba mynnin ka sngi kaba nga la sngew dom palat, naduh 6 duna 10 minit u pynmeh ïa kato bad ka tdem ruh ngi hap khang ka ïing baroh khoit. Ka tdem ruh kaba jur bha kaba ïong. Teng teng ka mih kaba ïong, teng teng ka mih kaba lieh. Nalor kata pat de ruh u pynmeh haduh kumba 7 baje, 7:20. Namar nga la nud daw. Te nalor kata pat de ruh, ynda la dum kumto ha ka por, ynda la miet, la miet phim ithuh shuh ïa kane ka jingdum jong ka bneng. Phim i shuh ïa ka tdem. Kato ruh ha ki hynñiew shiteng, hynñiew tam. Nga tharai bun hi kiba ïohi, baroh ngi ïohi kata. Baroh kat uba ïaid hangne hapoh surok ki shait khñium. Ni u la leh pap, ni u la leh sat, khamtam ha ka por ba wai skul ki khyllung. Kito ki por ar shiteng lai baje ne ba ïaid ki khyllung te ka mut aïu kein. Nga dei nga te ka ïing ma pyrshah ma katei ma ba jan man ka sngi ba u pynmih. Te phi haduh lai lai tylli te ka shim por hi. Man shi kynta, ar kynta ka dang shim por mo. Ha, ka dang shim por. Shipang duwai, shipang duwai pynmih. Ha. Man ong tang por por ba lep lait kam ïahap, kam i dei shuh. Sebab ba ka da wan tu ka tdem em, ma ka wan beit sha ïing kan wan tebet, ka wan beit beit kumtu. Ki khmat u ki sat. Ki sat ki khmat. Ka jingsma lei te kam sma beit. Ïa ka khmat, ïa ka khmat kata. Ngi te ba ngim lah. Dei ngi ka dukan ka long pyrshah kumto ngim lah te ba ngin khang. Hap plie beit ka dukan. Ngi te ngi khang masi masi tu. Sa kawei ruh ka long kumta ma. U nongkamai spah, uba kamai khaw khun, uba bun, uba lang sha kitai ki thaiñ Jaiñtia. U tih dei u ïong sha khlaw sha btap, sha bym don ïing don sem. Ïa kata lah ban khang. Ha kano ka rukom. Hynrei ïa une ba ïa tang uwei u briew un kamai spah ïa lade. Hapoh residential area ruh ka long kaba lah. Kaei ka jingmut ka? Kata kaba ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingmut. Kaei ka jingmut? Hapdeng uba bun, hapdeng ki khyllung na. Ki skul katno phew tylli shane ki don ki skul. Phi mut nai bi ïa ki khyllung, ïa ki khynnah skul, ïa ki nonghikai. Ïa kine ïa ki ban dang khie mynta. Kine ki ban dang khie mynta ne ki dei ki ban ïeng, ki ba pule. Ki ban ïeng bujli ha ka jaka jong ngi ki tymmen ki kro ki ba la noh. Hynrei da kane ki jingwan buh hapoh shnong. Ki bun ki ba nang ba stad hangne ki khynnah rit, ki ba wan pass khmat. Hynrei phin ai bi noh ïa ki. Ka bym lah long em.